Ko himen ko para bayid how try Jesus Christ. Haka gospel min da gasngi Jesus kren halor ka jinkardor janga hima uble. Jesus kren ka hima uble kalong ka bakardor ka jinglong janga hima uble. But sisin bangilap iya ka jinglong but ka jinkarpang ka jinkardor janga hima uble. But ka jingid uble, ka jinglong janga hima uble, ngipin kerki, ban ino ya kie barro, ba kanglad yangi, na ka ban roy hakane ka jingid, but ka jinga janga hima uble. Man ka por haka jingim jangi, ngi ha ban yomat ya kane ka jinglong janga hima uble. Kumno ngila ban shem badlap bad yomat ya ka jinglong janga hima uble. Haka yinga semjeng. Haka jingade shi kurin. Haka jingade kimiki pa batikon. Ngide manlong kiba wad ya kane ka jinglong. Kumno ngilap ya kane kaspa. Ka jingwad malumala. Haka jingwad malumala. Ngimla ban lap ya kaspa bala buri hapo lengka. Ban lap ya ka kaspa baburi hapo kalengka ngide benti jylliew. Lem komda kinjinda lap baro ki briyu. Haka yad ki yang jangi nginjinda lap. Nama baro ki briyu kidon happadenge jingwad. Henry ke jingwad malumala kannum yarap yangi banlap ya kaspa balaburi. Banlap iya kane kaspa ngiha ban treishitom banti jylliew. Ka jing talot but ka jinge jam bon ki briyu ne bon ki ingasem kalong kim koloy but kim tre banti jylliew. Ti jylliew kumno. Ti jylliew kabamod ban pen scam but ban pen kalain ya ka jingade jongi. Ngidi ban treishitom ban ti jylliew namar kaktinu bale ka ang kakaspa ne mawlynnai la buri hapo namar haka jimpeit malumala nginnum laban la haka juga dor ngi haban soto haka jingade jongi haka ingasem haka jingade jongi haka balang barokawe lada ulog tre ban ti jylliew ban sabutu ya ka jinglong bat ka jingir jang katanga jangu umla ban lap ya kane ka kaspa. Haka ju ka dur kalau kam treishitom ban ti jylliew ya kane kaspa ka baburi hawulog kamla ban penkalain ya ka jingade. Haka ju ka dur ki kun ki bam tre ban ti jylliew ban wad ya ka jingir jang kimi ki pa kin peit ye ki kimi ki pa kim id ye ki kim buram ye ki kimai por ye ki. Haka ju kedur haka no ka jingade jongi haka ne ka imlang salang haka ne ka partai. Bale ka don bon gi jing siniu hapadeng jongi. Bale ngi don bon gi jing tolon haki inga sem jongi. Bale ngi don bon jai ki jing hura haki inga sem jongi. Bale ki briyu ki ino ya katengane utenga ya ka bala kilate jutang haka sakrament ban leid wad ya ki weipat. Namar kimbat lap ya ka kaspa badon ha iweipa. Kaspa hangne kalonge jingir ka jingsno telang ya ka mensiam ban treishitom ka mensiam ban aitilut iweipa. Habangim ya ka ne ka jing treishitom bat ka jingid bad iweipat ibadon ha ka jingim jangki ngistang banong maka kam id yanga mau kam id yanga bana kata ka jing snow na kata ka jinglong kistang ban wat no daka weipat namar kadaw kalong kimpati jylliew ban wad ban shem ya kaspa balaburi haki ingasem haka jingid haka sakrament jingkandiu kurim. Haka juga dur don ki kikun ki ba snow salia kimi ki pa ki ba kwa ban petno na ying kaba namar ki ong ngam snow bangshu ban imbat kini ki kimi ki pa kadaw kalong ngimpat persyang ban snow ya ki kimi ki pa jangi ngimpat persyang ban snow ya ki bayid ba toin jangi habang ngimpat treishitom ban snow
but ban imba but ki bayid ba toin jangi ngi don hapo jangi ya ka jingkwa ban pet jingai naki namar ngim patshem ya kaspa ngi perkat ya ke baro ngi lap saudong jangi kalong kaspa ha kaba ngi klet kaspa babatam kala buri hapo jangi hakinga sem jangi hakabalang jangi bun ki brio ngi yosngo ki ba shongklim ke ba ino ya kalok ne ulog ya kabakila yate jutang pat kai ka daw kim shimla lap ya kaspa hapo jangi kim shimla yomad banti jylliew kabamot ngakwa ban batayru ya ka jingya jan jumpi ya ka jingya kren jumpi ya ka jingya sngu tulang jumpi ya ka jing koloi jumpi ban pendrit yalade hakamat iweipat kadbang idang ngap kadbang idang yajan ngin sestang ban ong hoi pleng kaladon kaspa haying lajang ha ka tengah janga ha utenga janga bale pat ngala jingai no naka bale pat ngala jingai no nawo kikun kin ong don kino kaspa light no kimiki pa bale pat ngala wat ya ke jingit ha ka drug ha ka kiat ha ka jingklim ha ka jingsngo ba jang perthe naga taka daw ka tinu bale ka ong habang ilap ngi shem ya kane kaspa ne mawlynnai ngi dino ya ke baro kadbang idon dino ya ke baro kadbang ke don kabamol ya ka jimblin basiniyo jangi ka jingit palat ya ke baro kaba pinsha pinta me yangi ya ke baro kala pelong yangi ban dom ban betar ban tarais niu ya ki bai ba toin jangi ngi de ban dino ngi de ban ino ya ke baro namar ngilal shem ngilalap biang jingit ngilalap biang ya ka jinglong baba jangi bad ulog un stang ban ong ngalalap kaspa babatam ha katenga janga kikun kin stang bandong ngalalap kaspa babatam hakimi ki pa janga ngalalap ya ki kaspa babatam ha ki bayid batoin janga bad ni ong hoid kane ka jinglong kane ka jingit kalong ka mawlynnai don kino ki mawlynnai palat ya ki kimi ki pa janga palat ya kalog janga palat ya ulog janga palat ya ki himmen ki para janga palat ya kabalang janga palat ya ujisu ha ka jingem janga palat ya ka jinge janga ngin stang bandong namar bang ala lap ya ka jinge ba shisha ha ujisu jinge ba shisha ha ujisu ka jingkoid ba shisha ha ujisu ka bor ba shisha ha ujisu menda ngandino ya ke baro kampoida ha ka jingem namar ujisu ulang o mawlynnai ki bayid ba toin janga ki long ki mawlynnai ban ngam da don kam eye palat yaki ngin stang ban kalain bangin scam ha kane ga jingin naga daga daw haba moses ulayino na dong shadong hakamat ka jingod jango bole ula stang ban lap ya mawlynnai ula lap ya ka kaspa babatam bad ula ino ya ke baro bad ula stang ban tursha jan ubale bad baru ki paid ba kilayang kila buram katasin Moses ula late rung ha ka jaka ka jain jingya kendo ha ka matu bale bad ka jing mi kalong kalastang ban pernai ya ka kemajangu bad uhaban deng ya ka jainda naka ban yada yawo ne yada ki paid ba naka jimpernai kalong ka ba palat liam kane kade ka jinglong kabangi de bandon haki ingasem uppa bat ka kemi bat ki kon ki de ban tursha jan ya ujisu kaspaba bala buri happo donut ka mensiam nang dangin sastang ban yo ya kaspa kabadon ha ka donut ha ka mensiam jonge bayed batoin ladang ilap komne nginum pinjot ya ki ingasem nginum pet jingai na ki bayed batoin jonge nginum shet kala ya ki bayid batoin jangi nginum penlarain ya ki bayid batoin jangi nginum pen sausi ya ki kimi ki pa jangi ya ki himmen ki para jangi bangin pen kalain ya ki jingya de jangi uji su kot uveringi ha kane ki yukerish pakuin ballong ki batti jylliew ballong ki batrai shitam ban lap ban shem ban im ya kane ka jinglong ka bauji su tarwa hangi
lembaga jinga janjangu jisu lembaga jingid pat ka jingye buram yek iwe pat ngilaban champion yakane kaspa jisu be it karko kardo yangi karko kardo yeki inga semjongi karko kardo yeki shikurim karko kardo yeki mikipa karko kardo yeki himen ki para karko kardo yeki kon ki tijongi bonsi nimjulap yakane kaspa nimjulap ya une mawlynnai bat ngi pensausi iwe pat map yangi penskem yangi ko jisu balangi ba pernai sasasin aga donu na kamen siam jongi en yaro ya utrai jisu Christ